Khublei ïa phi baroh sa shisien biang na ka Khasi Film Recaps. Mynta ngin wanrah sha phi ïa ka bynta kaba 14 jong ka film serial China kaba kyrteng My Girlfriend is an Alien. Kane ka bynta ka la sdang na kaba kut jong ka bynta kaba 13, ha kaba u Fang u la pyndonkam ïa ka perfume bad u la khot ïa ka Chai Zhao. Kumta ka la ïap mat ïa u bad ka la shad bad u. Ka Chai Zhao ka la ïathuh ruh shaphang ka kubri, ha kaba u Fang u la thep noh ïa ka hapoh ka pla jong u. Ka Chai Zhao ka la ong ruh ba lada kam ïoh ïa u Hanau Sitor ban leit phai sha ïing kan sa ïap. Haba ïohsngew ïa kane u Fang u la kyndit bad dei ha kata ka por ba ka jingsma jong ka perfume ruh ka la jah noh. Ka Chai Zhao ka la ong ruh ba lada kam ïoh ïa u Hanau Sitor ban leit phai sha ïing kan sa ïap noh. Haba ïohsngew ïa kane u Fang u la kyndit bad dei ha kata ka por ba ka jingsma jong ka perfume ruh ka la jah noh. Bad ka Chai Zhao ruh ka la kyndit bynriew bad ka la leit noh nangta. Kumta u Fang u la ïakren bad u Li bad u la leit sha hospital ban kylli na u doktor lada lah ne em ban sei noh ïa u Hanau Sitor na ka shadem jong u. Hynrei u doktor u la ong ba don tang 30% ka chance ba un im lada leh kumta. Hynrei u Fang u la pynbor beit ïa u doktor ban buit ïa u khnang ba ka Chai Zhao kan ïoh ban leit phai noh sha la ka jong ka ïing. Katba ki dang ïakren, u Fang u la kynmaw ïa ka kubri, te u la sei ïa ka ban ïakren. Hynrei ka kubri kam shym la sngewthuh ïa ka ktien jong u. U Fang u la buh ïa ka hajrong jong ka keyboard khnang ba kan ïoh ban shu type. Bad ka la ong ba lada phi ïalam ïa nga sha ka operation room, da ka jadu jong nga ngan sa lah ban sei ïa u Hanau Sitor, tang ba ka lah ban don jingma ïa ka jingim jong phi. Ka la ong ruh ba ka Chai Zhao kam lah shuh ban bam ïa ki jingbam kiba phi ju bam. Kumta ka hap ban dih beit sa tang ka um suda mynta. U Fang u la ong ïa u Li ba un phah wan ïa u Jin, hynrei u Li u la shoh beit ïa ka kubri ba kumno ka nang ban kren da kaba shu type ha computer. Ka Chai Zhao pat ka la kulmar jingmut ba jah ka kubri bad ka la pyrkhat imat ka don bad u Fang. Ani lada u Fang u pynmynsaw ïa ka te. Ha kata ka por la wan rung ka Miss Zhao kaba la khot ïa ka Chai Zhao namar ba wan u Jin ba wanrah um. Bad u la ong ba u Fang u la thied khnang ïa kine ki jingdih ba kyrpang na ka bynta ka Chai Zhao. Kumta ka Chai Zhao ka la sngewthuh ba u Fang u la tip shaphang ka jinglong jingman jong ka. U Fang u la ong ïa u doktor ban leh noh kloi kloi ïa ka operation. Hynrei u doktor u la maham ïa u ba u lah ban ïap. Bad dei ha kata ka por ba ka Zhu ka la wan rung bad ïalam ïa uwei u doktor heart surgery uba la paw bha ha kata ka shnong. Kumta u Fang da ka jingsngewnguh ïa ka Zhu u la leit bud ïa uta u doktor. U Li uba la tip ruh ba ka Zhu kam shym don jingmut shuh ïa u Fang, hynrei wat la katta ruh ka dang don hi khyndiat ka jingsngew shaphang jong u. Ka Chai Zhao ka la phone ïa u Li bad u la leit ïakynduh ïa ka. Ynda u la kynduh ïa ka, ka la kylli ïa u shaphang u Fang bad ka kubri. Hynrei u Li ha kaba nyngkong u la thok. Tang ba ka Chai Zhao ka la ong ba lada phi dei shisha u paralok jong nga, sngewbha ban ïathuh ïa ka jingshisha. Bad dei hangta keiñ ba kan sa tip ba u Fang un sa shah operate. Marsien tip ka la mareh sha hospital, tang ba ka la kem tlot noh bad ka la ong ba ka kubri kan ym pyrkhat ïa ka jingim jong u Fang namar ba ka donkam beit ïa u Hanau Sitor. Te mar kumta hi u Li u la rah noh ïa ka. Ynda ki la poi hapoh ki la ïohi ba u Fang u la shah operate bad ka kubri ruh ka don hangta. Ka Zhu pat kaba ym shym la tip ei ei ka la pyrshang ban khang ïa ki. Ka kubri ha kata ka por ka la pyndonkam ïa ka jadu jong ka ban sei ïa u Hanau Sitor na u Fang. Bad na kane ka daw u Fang u la mynsaw bad la mih snam na ka shyntur jong u. Hadien kata ka kubri ka la pyndonkam biang ïa ka jadu jong ka ban pynkoit ïa u Fang. Hynrei kane ka jingleh jong ka kubri ban ïarap ïa u Fang ka la pynmynsaw bad pyntlot ïa ka. Ynda u doktor u la mih shabar u la ong ba ka operation ka la long kaba jop bad u la ai ruh ïa u Hanau Sitor bad ïa ka kubri ha ka Chai Zhao. Ka Zhu kam shym la shah ïa ka Chai Zhao ba kan leit ïakynduh ïa u Fang. Kumta ka la leit noh nangta da ka jingjaw ummat. U Li bad u Fang ki la kren ba naduh mynta te kin ym ïohi shuh ïa ka Chai Zhao. Kane ka jingïakren jong ki ka la pynmong ïa u Fang. Ka Chai Zhao pat ka la ong ïa ka kubri, balei ba phi shim ïa ka risk haduh katto katto? Kumta ka kubri ka la phai ktien bad ka la ong ba ka donkam ïa u Hanau Sitor. Hynrei ka Chai Zhao ka la pyrkhat ba lada nga pyndonkam ngan ym ïohi shuh ïa u Fang. Namar kata ngan leit ïakynduh shuwa ïa u. Kumta ka la mareh bran bran sha hospital. Hynrei ynda ka la poi hangta ka la ïoh jingtip ba u Fang la ïoh ban mih noh na hospital. Kumta ka la mareh bran bran sha surok ban ïakynduh ïa u. Ka Chai Zhao ka la phah ban plie ïa ka jingkhang ïit jong ka kali ban ïakren bad u. Hynrei u la maham ïa u Li ba um dei ban plie satia ïa ka jingkhang ïit jong ka kali. Bad u la ong ban ïaid noh. U Li u la isynei ïa ka Chai Zhao. Hynrei u Fang u la ong ba lada ngi ïakren bad ka kan ym leit phai shuh. Bad lada kam leit phai shuh sha la ka jong ka shnong kan sa ïap. Namar kata ngim dei ban ïakren bad ka. Ka Chai Zhao ka la message da kaba byrngem ba lada u Fang um wan ban ïakynduh ïa ka ha ka por janmiet kan sa bret noh ïa u nongsitor ha um. Te u Fang u la leit ïakynduh ïa ka bad u la ong ba u ïeit ïa ka bad um kwah ba kan leit noh. Bad ka Chai Zhao ruh ka la ong ba nga ruh ngam kwah ban leit nangne. Hynrei u Fang u la ong ba lada phi ïeit ïa nga phi hap ban ngeit ïa nga. Ka Chai Zhao ka la sei ïa u nongsitor bad ka la mut ban bret noh sha um. Bad dei hangta keiñ ba u Fang u la khang ïa ka bad u la kem ïa u nongsitor da ki shympriah kti ka Chai Zhao. Ka Chai Zhao ka la bitar bad ka la ong ba ynda nga poi sha shnong ka system kan sa pynïathoh ïa nga bad uwei pat u alien. Namar ba nga la heh ka rta kumta ngan ym ïoh shuh ban wan phai biang shane. U Fang pat u la jubab bad ong ba ngan ïai ïeit ïa phi barabor wat lada phin ym lah ban wan phai shuh. Haba ïohsngew ïa kane ka Chai Zhao ka la long emotional bad ka la kiss ïa u. Bad kumta ka la ong to ngin pyndap ïa ka memory bank jong phi da ki jingkynmaw kiba kmen bad kiba neh junom. Te ki la leit noh sha ïing bad katba ki dang ïashet jingshet ki la kynmaw kumno ba ka Chai Zhao ka la pynpluh ïa ka kamra shet ha ka por ba ki dang ïakynduh nyngkong. Baroh ki la shong bam hynrei u Fang um shym la shah ïa ka Chai Zhao ba kan bam namar ba ka kpoh jong ka ka la tlot. Bad kumta u la ong ba ka dei ban dih tang ka um suda. Te ki la shon dur bad ka Chai Zhao ka la post ïa ka dur jong ki ha social media bad thoh ba ki dei shi couples. U Jin haba ïohi ïa kane u la dap da ka jingkmen. Ka Chai Zhao ka la ai ha u Li kawei ka kot drawing kaba ka la draw shaphang ka jinglong jingman jong ka pyrthei. Haba ïohi ïa kane u Li u la dap da ka jingkmen. La wan poi u Fang bad u Jin ha kaba u Jin u la tan noh ïa u Li. U Fang u la ïalam noh ïa ka Chai Zhao sha ïing la jong bad u la pynthiah ïa ka bad u ruh u la thiah lang noh bad ka da kaba bat na ka kti jong ka. Ynda ki la khie mynstep u Fang u la dap da ka jingkmen hynrei ka Chai Zhao pat ka la dap da ka jingsngewsih. Kumta u Fang u la pynsngewthuh ïa ka ba ynda phi la poi sha shnong la jong phi dei ban pyrkhat beit ïa kaba bha bad ba phi dei ban kmen beit. Ha kata ka por la don ka jingsawa shabar jong ka ïing. Kumta ka Chai Zhao ka la nang mut ba ki paradoh parasnam jong ka ki la wan shaw noh ïa ka. Kumta ka la kdup ïa u Fang bad u Fang ruh u la sdang ban ïam bad u ong ba un ym klet da lei lei ruh ïa ka. Hynrei ynda u Fang u la plie ïa ka pyrda u la ïohi pynban da u Li uba la pynkhreh bad decorate da ki balloons hangta. U Fang u la phone ïa ka taxi bad u la phah noh ïa u Li sha ïing. Ka Chai Zhao haba peit ïa kita ki balloons ka la ong ba kat shaba kine ki her phi ruh hangta phi don. Kumta u Fang u la kiss biang ïa ka. U Li pat u la shah phone ha ka kmie jong u bad da ka jingbitar ka la ma ïa u balei me ai lut ïa ki share jong ka company sha u Fang. Kumta u la jubab ba nga kwah ban ïeng ha la ki jong ki kjat bad ban long u briew ba pawnam. Namar kata nga la shim admission ha kawei ka skul bah kaba pawnam hapoh Paris. U Li u la ïathuh ïa kaei kaba la jia hapdeng ka Chai Zhao bad u Fang ha kaba ka Chai Zhao ka la ïarap shibun bha na ka bynta jong ki. Haba ïohsngew ïa kane ka kmie jong u ka la long emotional bad ka la ong ïa u para jong ka ba ka company dei ban pynïaid hi da u Fang bad u Li un leit pule noh ban pyntbit ïa lade. U Fang pat u la ïalam shopping ïa ka Chai Zhao bad u la ong ba ynda phi la poi sha shnong la jong phi dei ban pyni ba nga don shibun bha ki riam kiba itynnad. Kawei na ki nongtrei ka la sngew bishni ba ym pat ju don ba thied riam ïa ka haduh katne katne. Kumta da ka jingmut sniew ka la mut ban pynbeit ïa u Fang hynrei ka Chai Zhao ka la kah noh ïa u. Haba ïohi ïa kane u Fang u la ïapler bad kumta ka Chai Zhao ka la tan noh ïa u shabar jong ka dukan. Bad ka la ong ruh ba lada phi lam beit kynthei ynda nga la leit noh nangne ngan sa tim ïa phi na ka jaka ba nga don. U Fang pat u la jubab bad ong ba ngan ïai ïeit beit ïa phi. Bad u la ong, ïa ngin ïa cross noh nangne. Hynrei kumta la wan tynrah uwei u briew ïa u Fang. Bad ynda u la phai shadien, ka Chai Zhao kam don shuh hangta. Bad u la sngewthuh ba ka la leit phai noh sha la ka jong ka shnong. Kumta u la dap da ka jingsngewsih kthang. Hadien katto katne sngi u Fang u la poi ha office bad u la ïakren bad u Li ba ngi dei ban buh noh da ka logo jong ka Chai Zhao bad ka kubri ha ki tiar ki mata jong ka company. Kumta ki tiar ki mata ki la ïaid ïew bha bad ka company ruh ka la ïoh nong shibun. Te hadien kumba ar snem, ha kawei ka press conference, kawei ka nongthoh khubor ka la kylli, balei phi khlem pat ïathoh? Bad shano kato ka samla jong phi kaba phi ju ïaid mynshuwa, kaba dei ka delivery girl, lada ngam bakla? U Fang u la jubab da kaba ong ba ka don kawei ka daw, hynrei nga dang ïai ïeit ïa ka haduh mynta ruh. U Fang u la kylli kyrteng na ka nongthoh khubor bad ka la jubab, nga kyrteng ka Chai Zhao. Kumta u la phuh samkhie bad u la ong, phi treh ban leit date noh bad nga? Kumta baroh baroh ki la ïasyndur ïa ka. Katba u Fang u dang ap ha restaurant, u Li u la wan poi bad u la ong ba la ar snem mynta phi ïai ap ïa ka Chai Zhao. Kumno phi khot date ïa kato ka nongthoh khubor? U Fang u la ong ba nga la shu leh mynleh khot date ïa ka. Ha ka jingshisha nga ïeit tang ïa ka Chai Zhao. Bad lada nga ïeit ïa kiwei pat ki kynthei, ka Chai Zhao kan sa tim ïa nga bad ka tari kan sa wan ban dung ïa nga. Kumta da ka jingphuh samkhie u la leit noh nangta. U la leit ïakynduh ïa uwei u briew ban ïakren shaphang ka jingshna perfume. Bad u la phone ruh ïa u Li ba u la wad ïa kawei ka briew kaba bhabriew bha na ka bynta jong u. Bad u la kylli, phi kloi ne em ban leit blind date? Kumta u Li ruh u la mynjur ïa ka jingtyrwa jong u Fang. Kumba katto katne por la wan poi kawei ka briew bad ka la dei pynban da ka Chai Zhao. Haba ïohi ïa kane u Fang um shym la lah mutdur ba ka dei shisha ne u la shu mutdur. Hynrei ka Chai Zhao ka la jubab da kaba ong ba nga la wan phai biang mynta. U Jin u la shon dur ïa ki bad u la phah sha u Li, ha kaba u Li ruh u la dap da ka jingkmen. Hynrei kawei pat ka kynthei ka la knieh noh ïa ka phone jong u bad u la kyndit ban ïohi ba dei pynban ka Zu kaba la sdang ban shoh jingïeit ïa u. Haba tip ïa kane u Li ruh u la dap da ka jingkmen. U Fang pat um pat shym lah ban mutdur ba ka dei shisha ka Chai Zhao. Kumta ka la kiss ïa u bad ka la sei ïa kawei ka certificate kaba ka la ïoh na ka pyrthei jong ka, kaba la ai permission ïa ka Chai Zhao ba kan wan phai biang sha ka pyrthei. Hadien ba ki la tip shaphang ka jingïeit jong ka bad u Fang, kumta u Fang u la shim bad u la bret ïa ka certificate bad u la kdup ïa ka. Kumta ngi la poi sha ba kut jong kane ka bynta. Ïa kito kiba kwah ban ïohi ïa ka season kaba ar jong kane ka film serial, sngewbha ban comment hapoh shait shait. Khublei shibun ïa phi baroh, khublei shihajar nguh.